Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8. Ka kyntien kaba ong, khie leit noh na nga, phi ki nongleh bymman baroh. Naba U Trai u la ïohsngew ïa ka jingsawa ka jingïam jong nga. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ai mynsiem ïa ngi haduh katta katta. Kaba nyngkong, kynmaw ba U Blei u shahshkor ïa ka jingduwai. Kaba ar, kynmaw ba ki nongleh bymman lane ki mynsiem bymman kin ym lah ban ïaleh junom bad ka jingim jong ngi. Hangne u David u la kren ïa kane ka kyntien bad u la sngewthuh ba U Blei u long ha ka liang ka jong u. Bad um shym la sheptieng ïa ka ban kren ïa kane ka kyntien, khie leit noh na nga, phi ki nongleh bymman baroh. Kynmaw ba ha ka jingim ba kynja mynsiem, ngi don ïa u Soitan uba ïai ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, u David ha ka Testament kaba rim u don ruh ki nongshun kiba long ki briew hi, kiba u Soitan u pyndonkam ïa ki ban pynnoh mynsiem bad ban pyrshang ban pynduh noh ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u David. Hynrei ha kane kaba mynta ngi donkam ban kynmaw, ki mynsiem jingdum ki ïaleh ban pynduh mynsiem ïa ngi. Ki mynsiem bymman ki ïaleh ban khanglad ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Kynmaw ba ka don kawei ka kular na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long ba ngin ïaleh pyrshah ïa u Soitan bad un phet ïap na ngi. Ha kane ka sngi kaba mynta, lehse phi sngew ba u Soitan u la ïaleh jur ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei lada phi ïeng ha ka kyrteng ka jong U Trai, phin ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum, ki bor jong u Soitan. Nga kwah ban ïathuh lypa ïa phi, u Soitan un ym lah ïa ka ban jop pyrshah ïa phi. Baroh ka dei na ka daw ba U Jisu u long na ka liang ka jong phi. Phim donkam ban sheptieng, phim donkam ban khuslai. Wat lada u Soitan u ïaleh ha kiba bun rukom pyrshah ïa ka jingim ka jong phi, phim donkam ban phet ïap na u Soitan. Hynrei phi donkam ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Hangne u David u ong ïa ka kyntien, naba U Trai u la ïohsngew ïa ka jingsawa ka jingïam jong nga. U Trai u la ïohsngew. Ngi ha baroh kawei ka Baibl, ka jingduwai jong baroh ki briew ka jong U Blei ka Baibl, U Blei um shym la kyntait. U Blei u shahshkor ïa ka jingduwai ka jong ki baroh. Hato phi tip ba phi dang shakri ïa ujuh U Blei? Ujuh U Blei uba shahshkor ïa u Abraham, ujuh U Blei uba shahshkor ïa u Moses, u Noah, u David, u Joseph, bad kumta ter ter, u long ruh ujuh U Blei uban shahshkor ïa ka jingduwai ka jong phi. Nga ngeit skhem katba phi dang duwai, U Blei ym tang ba un shu shahshkor ïa ka jingduwai, hynrei un ïaleh ruh ïa ka thma na ka bynta jong ngi. Kynmaw ba haba u Jehoshaphat u pyndem ïa lade ha ka jingduwai, U Blei u la wan ban kren ha u da kaba ong ba ka thma kam dei shuh ka jong me, ka dei ka jong nga, ong U Trai. Bad ha kane ka sngi kaba mynta ruh, ka jingduwai ka jong phi, ki sur jong ka jingpynsawa kaba phi la ud ha khmat jong U Blei, kynmaw ba kam long lehnohei. La phi la duwai na ka bynta ïa lade shimet, lane phi duwai na ka bynta ka ïing ka sem, lane phi duwai namar ki jingeh bad ki jingïaleh ba phi kynduh, U Blei u la shahshkor ïa ka jingduwai ka jong phi. Kam kynti ka kam bah ha kane ka sngi. Te to U Blei un long ryngkat bad phi, bad na ka bynta ka burom ka jong u, to phin ïohi ïa ka kam bah kaba khraw ha kane ka sngi. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.